Iya kijing ada kijong dah kebangawan bersyat dengan hapo jangan neka madan hapo additional sekretariat ngapen pau kijing sengok men ka bakrau pat kijing sengok ya ka government ni ha ka bakala pensngeu kala pensngap ya kijing kerpat kijing dawa kijong dah ka ngala yo ya ka acuran ka biang ha ka ba nakalian jong sarkar kila ai kat kum ka jingwa ka junga kublai shubun bat hakane ka por nga pentip syabaro kinong kesan ki jonga ki badon habo jonga ne ka shilong nang ta ki bana we ru hakane ka sni ngan we ngi yakane ka jisat ngan ka jonga bat ngan le chibet hadu banda khamin ngan dang ap kino ki bakwa ban ya kendu ban nga ngan ap be hakane ka jaga pins ngo ba ban wan hane ngakwa ban ai ka jing kublai ki pi kublai shubun kublai pi bara sedang mau ini ke Surabaya. Mas kan sibit kita baru ngan segera sibit mah